Haga jingya lenti ke jonga ke leng ke rikasi jain dia. Bun ki kerteng shnong ngalayok sngau. Bat ngalalap dala dia. Bat na kita ki jinglap ki jonga ki kerteng jong ki shnong bat ki jaka. Dan lightly ki jaka hari kasi. Ki bak ki kerteng jongka ki sngau ngiu wat ban sngam. Ya ki kerteng ki bala ai ya ki. Bat ngam tip yole sedon na bedeng jong pi ki badang lap shushu. Lani ki badang don shushu ki balap thamai ki kerteng jong ki jaka ki bangiu. Bat ki basngau ship tieng wat ban sngam. Henry ki ni lai teli ki banganya tu menta. Ide ki jaka ki ba mapiru pilam bat mangaru ngilam. Ka baningkong ka jaka ka basngau ngiu ka kerteng jongka ka kerteng ka tuar suai. Kani ka jaka ka ba kerteng ka tuar suai ka don hapo khap mara shwaban poi boy rembong. Kam da jengai na ka nong ba shilong ka deiru ka lenti bypass banya chadu jawai. Ka don ka wa lat ber ki mau siang ba putui. Ka kring yi ki nong jingok kai. Bat ki nong bam khana kumju ru wat yi ki nong ak plem. Namar bala ai kerteng tuar suai ka mi ki jinggeli. Balai la ai kerteng da ka tuar jong uk suai. Ya kene ka jaka. Habaya dei bat kene ka jing ai kerteng tuar suai. Ngala persyang banwat bon ba ki jing tho ki kot kasi. Kabaya dei bat kene ka jing ai kerteng yo don ki ba tho la ne ki ba batai ya kata ka jing mot. Bala ai kerteng tuar suai ya kene ka jaka. Henry ngam lap setia bandan ki ba batai ya kene ka jaka. Habanga persyang ban keli na ki riu temen na ki temen kisan. Ki juba bagane ga jaka gade ga jaka ka baki puri ki shat wansum ha ka por mensngi. Bat om judai ban penwit ye gane ka wa. Bat piyo i wat habashna jingking ru ga jingking ka tawa shipang. Bat kita ki jingking kimne bakak suit kam skutenan ban penwit ye gane ga jaka. Kata gade ga jingye tu jong kita ki long shwa man shwa habang ayo ban ye geli. Dang bang ngamla ban pensisha la ka daine em ka basisha kata ka jingye tu namar bangam shimla labru aki jingtho henrei tang kawe ka banga i te ka jingking shisha katwa ne ka orpat shipang ha ka ne ka twar ksuit bat lada pinlait pinshem menta ka ladan kumba sautli e ki jingking ha ka ne ka jaka namar ka jingbom ne ka jingtwa ka jing orpat hab ban chna shipang da ka wei. Kumta perlog yo don na pedeng jong pi ki batip pha chapang gani ka khana balai la ai kerteng da ka dwar ksuin sngo bha ya thu lam da ka ba phi batai ha pa ki comment section jong gani ka video ka ba ar par ka jaka ka bangiu ka kerteng ka long ka rendang briu ha gani ka rendang briu omdon uweiru briu ba shong ying kane ka jaka ngenget bon na pedeng jong pi dem ka jan pha ka nong ba shilong bat ka don harum jong ka shnong mau yong shilong shwa ban poi ha jan ka pung yam bat ka ne ka jaka ka long khong dong pha bat bon pha ki min sim priu ki balayap ha ka ne ka jaka na ka jing hap ki kali shapo rian bat la jan poi spa ngut ki briu ki bayap ha ka ne ka jaka tang ha ka ne ka jing tip ka jongi ngim tip ye ki por ki balalek min shwa. Bat kalong ru ka jaka ka bangiu bha ban wan ha kapor menmit lei kham tam ha kapor bom don lane baladuna ki kali nong ya nong wan. Bat habanga persyang banwat bnia balai ya kene ka jaka la ai kerteng da rendang briu ka badai ka kerteng ka basngongiu. Henry om shem don setia mano bala ban batai lane om shem lap setia ki kot ki batai syapang kene ka jaka. Kumbakalong ka kerteng kidon ki basyuong bakadei ke jaka ka bangiu bat ka balayap pun briu tharai ki ai da ka rendang briu henrei kata ka kerteng kamla banlong lani kamdei kata ka rendang briu bat achiwa ba pinpoy ya kene ke jaka ka bakhongdong baju thung ki kali syariat pinlap uwe uding pna harut surap udon syapang kadiang ladaya na shilong shanong po kumta parlok lada don na pedeng jengpi ki balap ne ki batip balai bala ai kerteng ya kane ka jaka da ka rendang briu sengo bha ba pin pen pau ya ka jing ai jing mun dan ne ka jing ya thu lem ga jong pi hapo ki comments ka jaka ka balai ka de ka riat yam kan thai la ne ka ta ka riat ka bala yam ka kan thai ka ne ka jaka ka don ha khamat so rang kham bat sapoi no ka shnong pom mura la da lek na shilong sha jowai bat ka dai ka jaka ka balong riat bat ka riat jong ka kam da dai e ka bajrong
la syukain entat kumba ars pa pot ai ha ka jinglap ane ka jingyo I ka jongi ka jing ai kertang ye ka ne ka jaka da ka riat yam kan thai ha ka ktin jantia ka don la ti jong ki khana berkata ka khana ka long kumni ki temen ki bana thain pamra jantia hills ki khana pateng bahandai la don arngut ki breu ka wei ka kan thai bar wei par usamla shinrang ki bayaya lenti da ka kejat na jawa sha laban la ne sha shilong ba ong menta empat lah satia ban yo jing shai ne jing batai la ki ne ki arngut ki breu ki dan jing ya dai ai ne em ha pedeng jongki namar ka rukam ha ki puar handai khamtam ha ka jing ya lenti ka bajalan bun sin ki breu ki judang ya aplok ban ya rengkan khamtam la da dan ki kan thai breu ki bana ka no ka daw ki hab ban let lenti wei breu ne sa wei breu ne dukut no ki nong let lenti kum taru uta urang ba sngoman ula boy ya lenti rengkat berkata ka wei ka kan thai te hamar bagi tang sulat ya ke snong pamura ban kiu no ya uriat renseng bat hamar bagi poi haseng it jong uriat mau clear ha kata ka benta ka bala ban sinna ya ka wa umat kata ka kan thai ka lalap kan san ka jing thrang ka jing sliang ka bajur hadu kata uta orang ba aba ula yo iya kata marmar ula shim da ka tendong le se ka tendong tempau ka baki breu hendai ki juthap hala ka pladong bat ula phet kerki arsut ya ki riat ki ram ban letong na ka wa ngan enda ulat tong ya kata ka ula kiustat hadu kata artat ya kata ka rian bat kalawan lap kensan ke jing shitom bat anda ula puai hakata ke jaka ulala ban kerda tang ban shuai ya ka hakti jong kata ke kenthai syamla shu pat ban keren kata ke kenthai ru kala tangkat ban shushim ya kata ka bat ka pet yu bat uta urang ba ula kelon hangta hadin bakala yo bandi ya kata ka bat kala kham yo bor kala persang ban keren ya uta urang ba handrai kasyam ba ulat kut mensim hangta kala yam pa do nut bar hadin ka to ka ne puar ki wei per ki nong let lenti kala wan lap ya ka bakayam pa do nut bar kala ya thu ya ka balaja baro nadu kata ka puar ya ka ne ka seng it mau clear kisin ya ka riat yam kan thai ka bamut ka riat yam ka briu la ne ka kan thai briu nadu kata ka puar hadu usnam jumai ba ka traspa khandai ponyau ba wat kham hadin ru kiju khamtip ya ka ne ka jaka da kata ka kerteng riat yam kan thai kene ka long jingi thu balingkot chapang kini ki laitli ki jaka lesena pedeng jong pi dan ki besyam shibun ki kerteng jaka ki besnongi hang ne hari kasi ringa nge syam kumne ha ka jingya lenti ka jonga belai shibun